Ko para bangeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, u Ïoannis Apostol u la hikai ïa ngi, u Ïoannis Apostol u la ong ïa ngi baroh. Lada ngi ong ba ngim don pop ei ei, ngi shu khoh ïa lade bad ngi kren ïa ka jingshisha. Bad u ong, hynrei lada ngi phla ïa ki pop ma u, ba u long uba hok bad uba ngi lah ban shaniah, un map ïa ki pop jong ngi bad un pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh. Ko para bangeit, to ngin puson ba hato don ne em ki por ba ngi ong, ngi ruh ngi ong ba ngim don pop ei ei, ngim leh ki pop. Don ki por ba ngi ruh ngi ong ngim leh ki pop. Hynrei ngi tip ngi baroh ngi long ki briew, ngi don shibun ki jingduna ha ka jingim jong ngi, ngi long ki briew ba tlot, ngi don shibun ki jingbakla, ngi leh shibun ki pop ha ka jingim jong ngi. Ngi isih ïa kiwei, ngi leh shibun ki pop, ngi kren ba sniew shaphang kawei, ngi ïeit ïa U Blei ba duna. Don ki por ba ngi khlem burom ïa ki sakramen, ngi kren ba sniew shaphang kawei. Ngi leh shibun ki pop ha ka jingim jong ngi. Te don ki por teng teng ngi ruh ngi ong ngim, ngam leh pop ei ei. Te u Ïoannis ba Apostol u ong, lada ngi ong ba ngim don pop ei ei, ngi shu khoh ïa lade bad ngim kren ïa ka jingshisha. Ngim kren ïa ka jingshisha lada ngi ong ngim, ngam don pop ei ei. Bad u ong biang, hynrei lada ngi phla ïa ki pop, lada ngi aiti ïa ki pop jong ngi ha khmat U Jisu, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi ha ki kjat jong U Jisu, U Jisu un sa map. Blei un sa map ïa ki pop jong ngi baroh. Ko para bangeit, mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki khunlung ba lui. Ngi tip baroh ki khunlung ki la ïap na ka bynta U Jisu. Na ka bynta U Jisu. U Syiem u Herod u la pynïap ïa bun ki khunlung. Balei? Namar u Herod u la ïohsngew shaphang U Jisu. U Herod u la ïohsngew ba u nongpynim jong ka pyrthei u la kha. U nongpynim jong ka pyrthei u la wan. Te u Herod u la kwah ban pynïap ïa u nongpynim jong ka pyrthei. U Herod u la kwah, u la thrang ban pynïap ïa ki syiem jong, u syiem jong ki syiem. U kwah ban pynïap. Hynrei u la pynïap bun ki khunlung. Bad baroh ki khunlung ki la ïap na ka bynta U Jisu. Ko para bangeit, mynta ka sngi katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki khunlung ba lui, ngi ruh ngi donkam ban, ngi ruh ngi donkam ban shah shitom na ka bynta U Jisu. U Jisu u la shah shitom na ka bynta jong ngi shibun. U Jisu u la shah shitom na ka bynta jong ngi. Te ngi ruh ngi donkam ban shah shitom na ka bynta jong U Jisu. Bad ngi ruh ngi donkam ban, hato ngi sngewkmen ne em ban shah shitom na ka bynta jong U Jisu? Hato ngi sngewkmen ne em ban long ki martyr na ka bynta U Jisu? Hato ngi sngewkmen ne em ban ïap na ka bynta U Jisu? Don ki por ngi khlem kwah ban shah shitom. Haba ngi ïoh ïa ki jingshitom ne haba ngi ïoh mar shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi bad ha ki ktien jong ngi. Don ki por ba ngi tim ïa U Blei. Ngi tim ïa kiwei kiwei ki briew. Ngim kwah ban shah shitom. Ngim kwah ban ïoh jingshitom. Ngim kwah ban ïoh mar shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ki ktien jong ngi. Don ki por ba ngi khlem kwah ban shah shitom khyndiat ruh na ka bynta U Jisu. Hynrei U Jisu u la shah shitom shibun na ka bynta U Jisu. Te kane ka sngi burom jong ka khunlung ba lui lui pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi ruh ngi dei ban shah shitom khyndiat na ka bynta U Jisu. Namar baroh ki khunlung ki la ïap, ki la long ki martyr na ka bynta U Jisu. Ki la shah shitom na ka bynta U Jisu. Ki la aiti ïa ka jingim jong ki na ka bynta U Jisu. Na ka bynta U Jisu. Ko para bangeit, ngi ruh ngi long kum u Herod teng teng ha ka jingim jong ngi. Ngi ruh ngi long kum u Herod teng teng ha ka jingim jong ngi. Namar u Herod u la pyrshang ban pynïap ïa U Jisu. U la pyrshang ban pynïap ïa U Jisu. Ha kajuh ka rukom, ngi ruh ngi pynïap ïa U Jisu ba don hapoh ka dohnud jong ngi katkaba ngi leh ki pop. Katkaba ngi leh ki pop, ngi ruh ngi long kum u Herod. Ngi ruh ngi pyrshang ban pynïap ïa u Jisu. Ngi la rakhe ïa ka sngi burom Christmas. Ngi la phla ïa ki pop jong ngi bad ngi la pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi bad u Jisu u don hapoh jong ngi. Ngi baroh ngi ngeit skhem u khunlung Jisu u don hapoh jong ngi. U Jisu u don hapoh ka dohnud jong ngi. Hynrei lada ngi leh ki pop, lada ngi im ha ka pop, lada ngi ïai ha ka lynti jong ki pop, ngi ruh ngi long kum u Herod. Ngi pynïap ïa u khunlung Jisu uba don hapoh ka dohnud jong ngi. Ngi tip ba bun ki briew ki pynhap kum, ki pynhap kum, ki pynhap kum. Ha kajuh ka rukom, haba ngi leh ki pop, ngi ruh ngi pynïap ïa u Jisu uba don hapoh ka dohnud jong ngi. Bad ngi ruh ngi long kum u Herod. Kumno ka para, to ngin pyrshang. Hato nga ruh pynïap ïa u Jisu? Hato nga la pynïap ïa u Jisu uba don hapoh ka dohnud? Ngi pdiang ïa u Jisu. Ha ka por Mass, ha ka por communion, ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi. Ngi pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi. Bad shibit lyngba ki pop jong ngi, ngi pynïap ïa u Jisu. Ne ngi pyrshang ban pynïap ïa u Jisu. Kumno ka para, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin pan map na u Jisu na ka bynta ki por ba ngi la pyrshang ban pynïap ïa u Jisu. To ngin pan map na u Jisu, to ngin pan map na U Blei, namar don ki por ba ngi ruh ngi la pyrshang ban long kum u syiem Herod. Kumba u la pyrshang ban pynïap ïa u Jisu, ngi ruh ngi pynïap, ngi ruh ngi pyrshang ban pynïap ïa u Jisu haba ngi leh ki pop. Kumno ka para, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa u Jisu ban map ïa ki pop jong ngi. Bad to ngin kyrpad ïa u Jisu ban ai ïa ngi baroh ïa ka jingshlur ban shah shitom na ka bynta u Jisu bad ban long ki martyr na ka bynta u Jisu. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Shnong la shnong, amen.